Nga la ïohi dang shen ha kine ki khyndiat sngi, ki khyndiat taïew kiba la dep, ba la don ka jingkren bad ka jingong ruh, ha kaba kiwei ki la ong bad ki la sei ïa ki kyrtong bad ki ong ban jied ïa ki ban ïoh ban phah shatei shapoh Delhi. Bad haba ngi phah shapoh Delhi kin ïoh ban kren ruh bun bun kynta. Namar ki ïa ujor ïa kata ka jingïoh ban kren jong i Doctor A J Syngkon hangtei hapoh Delhi ba ki ong ba u Bah A J Syngkon u ïoh ban kren tang 5 minit. Hynrei u kyrtong jong ki ba ki mut ban phah hana un ïoh ban kren shi kynta. Nga sngew ban ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, wat nym sngewthuh bakla ïa kata. Nga dei u chairman jong ka KHADC bad nga pynïaid ïa ka ïing hangtei ïa ka ïing dorbar hapoh KHADC. Nga nud ban ong wat tang ha KHADC ruh, lada uba kren jrong katno katno ruh um lah ban kren ïa ka 10 minit. Namar nga ngan ym ai por palat ïa ka 10 minit. Kata ka 10 minit kaba nga ai ban kren ïa ki hapoh dorbar ruh dei tang lada duna ki nongkren lane ki nongshim bynta. Hynrei sha phi shane la wan ban pynsngewthuh bakla, hana uta u nongmihkhmat uba ki kin sei un ïoh ban kren shi kynta hapoh Parliament. To mutdur ma phi para nongshong shnong. Lada hapoh District Council phi ïoh ban kren tang 10 minit, hato ha Parliament phi lah ban ïoh shi kynta? Hapoh District Council don tang 30 ngut ki nongmihkhmat, 10 minit ngi ai ban kren. Hapoh Parliament ki don 543 ngut ki nongmihkhmat, hato phi lah ban ïoh haduh shi kynta ban kren? Kata ka dei ka jingpyrshang jong ki ban pynsngewthuh bakla na ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi ki paidbah. Lada don ba pynsngewthuh bakla nangne shakhmat, nga ong ïa phi ki paidbah, ïeit shuwa ïa ka jingshisha. Wat ju ngeit ïa ka jingkren. Bad ïa kata ka jingkren jong nga kaba nga ong ba nga ai lad ban kren tang 10 minit hapoh KHADC, wad ïa ka jingshisha ïa phi sa lap. Ba pleng ka dei ka jingshisha, wat tang ha District Council ruh nga ai lad tang 10 minit ïa uwei ban kren. Ba la bun, lada dei ba bun ki nongshim bynta ban kren lei, nga ai tang 5 minit hi ma nga ruh hangtei. Phim lah ban kren tam ïa ka 5 minit. Kata ka dei ka jingpyrshang jong ki. Ka jingpyrshang jong ki ban pynsngewthuh bakla, ka jingpyrshang jong ki ban pynrung ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ki nongshong shnong. Namar kata ka daw nga sngew ban ong, nga sngew ban kyntu ïa phi, to ïeit ïa ka jingshisha, la kata ka jingkren jong phi ka don ne em ïa ka jingshisha. Namar ngi kwah, ngi wan sha phi, ngi kwah ban ai jinghikai, ngi kwah phin tip ïa ka jingshisha. Dei namar kata ka daw ngi wan, bad ngi wan ban pynshai paidbah na ka por sha ka por, khnang ba phi phin ïoh ïa ka jingtip kaba bniah bad ïa ki jingtip kiba dei, kano kaba dei bad kano kaba lait. Te sa shisien paidbah ngan ym kren jrong. Namar ba i don i President Rangbah hangne ban pynsngew shibun ïa ki mat kiba i insai, i ban sa pynshai ïa kane ka jingeh. Te dei namar kata sa shisien nga sngew ban ong ïa phi ki paidbah, wat nym khih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Kumba phi la ai jingkyrshan ïa i Bah Ricky A J Syngkon iba la leit bam kwai ha dwar jong U Blei. Sa shisien na ka party jong ngi ruh ngi kyntu, ngi ban ïa phi ba phin ïai neh ïa kata ka jingkyrshan baroh jong phi ban ai ïa ka jingjop kaba don burom ïa i Doctor Myrboh, Doctor Batskhem Myrboh, iba dei u kyrtong ïa kaba ka Voice of the People Party ka la sei ban pynïeng na ka bynta kane ka by-election MP ha kane ka kynti mynta. Te tang dei ine i kyntien ba khyndiat. Nga ai khublei ïa phi ka shnong Sohiong baroh kawei. Nga ai khublei ïa ki paidbah baroh kat kiba lah ban wan sha kane ka jingïalang ban sngap ban sngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba ngi kum ka party ngi don ban pynsngew. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.